Kajin kuble pi baro lang si sen haka kerteng kapa dan bar tam bar kapa tiang tam kajon pnim chingi uji sukres ban nga yu ble nglan beteng bangkum ne ya kan ne ka bible study ling ba kan ne ka YouTube channel jong ka balang Presbyterian Boxe bar kan ne ka benta haka ne ka clip mat kadai kan ne ka jing tho ya mengala ban ong ka kentien la ni ka sentence ya ka bala tho haka ni ka way na ki shiti haka testament ka batmai baraka ni ka por ka bamanta aku ang ni pet ini pusan lang ini kentien kha na ublay born of God ya kaba la tho hakani ka shithi kaba ningkong jong wa apostle Yohanes tila rangi pe ini kentien kha na oblay kari kentien kala penan kam bon sin hang shithi ka baningkong ka jong apostle Yohanes mangila ban syam hadu san sien kumala tho hakani shithi barok away barka de ka banta ya ka bawno apostle ula tho ban emphasize ne ban stress ya kane kekentien mari kentien kebadan kam na banta kikun Kristan. Jika ni kentien yang pangini pusan mentah kha na oblay. Lani born of God. Karena kerjanya dia kebacan bah. Lagi ni kentien born again. Lani kha asin. Kerja kentien yang kebau Jisu. Uji penengkam bah. Balarang ipek. Ya gospel jong u Yohanes. Hakat ko lenong kabalay. Hakat ko jenya keren dari Jisu pat u Nicodemus. U Jisu uang badan kam. Yo mun sem ko jong blay. Mangin long kita kibakha arsin. Laring puli Yohanes kelenong kabalay dekat kabalay. Jisu ong lem dak kapat yo brew. Unam laban yu i yak hima ublay. Bat kumjur Yohanes kelanong kepala dekat bahnyo Jisu ong day ban kapat yepi. Tiakan ke bantang yu magidan kami mesti makhu jong blay. Ban kapat ingi lani ban kha na ublay. Balang ipus ni kawai pat ke bantah. Kristi ke paningkong. Kejong apostol Petrus kelanong ke paningkong ke dekat ke ba arpulai. Hang niru kathohi syapang kata kabanta balong kita kibakha na ublay bagi dan kam ya katapat kaketien kajong ublay hagi laring pulen kabanta iwi Petrus iwi arpulai kaong nabala penkha arsine phi na sembai basap henry ubam sap daga ketien ublay kaba bat kaba jaisa Tihan ke bantah ban kha na ublay milaban ihang ni midan kam yo men sem khot jong ublay hagi bat kum jo ikhting ka jong ublay ru bat sambai u jong kapat bandana po jangi ban pen poi pad ingi sata bantah bangin long kita kibakha na ublay tilang pen kentien kha na ublay karena kerjanya dia kebacan bah. Sebab kan dia kawai pakai kentien kikun jong ublay. Kumala thohi yang dia kebantaru aduk sansin han gaju kesithi. Ladangi pulih ibe Yohanes kalanong kapalay kot kabeningkong. Kalanong kapalay kot kabaar. Kalanong kapalay kot pasiphaw. Kalanong kabasan kot kabaar mat kumju. Kalanong kabasan kot khat khandai. Hang ni pat la tho
yakini ki wei pat ki banta ki khon jong ublei kaban ka banta ka ba jan pha ban kha na ublei ban long pat kita ki khon ki jong ublei hakani ka jing ting khon kata adoption ka jong ublei hangi tinam da jungi ladangi kwa mangin long kita ki khon ki jong ublei kadan kamingi mangin khapat na ublei pat kalong ka ba phla ikini artli ki kantin kha na ublei mat ki khon jong ublei la mention iki san sien hakani ka shithi ka baningkong ka jong apostol Yohanes pokok pengkamang ki khon Kristan bakadan kam iki ban khapat na ublei kana magin pois ta ka banta magin long ki khon jong ublei tebe ne banta nga ko ang ni pe ni lightly ki banta ki bakran shapang kani ka ba khapat na ublei to ka banta ka baningkong kita ki bakha na ublei kiem le pop shu langi pulin artli ki dekat iwe Yohanes kalau nong balai dekat bakhandai ong kumni wei pa wei baro balakha na ublei juble ya kapap na ba samba jong u uyai sa hapo jong u te la ban jele pop na balakha ya u na ublei iwe Yohanes kalau nong pesan khat prak ong ngitip ba wei baro ya balakha na ublei le pop shu te pede ni kamat ka beningkong kedi kamat ka badan kam kumala tho ki hakini ki banta ba kita ki balakha shisha na ublei kimju le pop shu marto sambai jong ublei hudon hapo jongi kagek ba mangi paro hi nge sham shitam banlat na kajing le pop bat bon sien halakasngi nyakum le pop yan ki pop ke ba ngishu le kumtu tiba shi wanja klam kajing bam tip bagi dan ki pop ke ba mangi ngile ya ke ba mangi ngiat tip ha hande kani pat kalong kajing shisha ngile pop namar utau samba jong ublei pat yo ban so thiet panyai sa hapo jongi tilarang ko ban laj na ka jing le pop kadan ka mingi on sambai jong ublei undan hagi martau balak khashisha na ublei jule pop shu lano ru to banta ka baar ka bala tho hakanik sithi kita ki bala kha na ublei ki iet ya baro kita ki bala kha na ublei ki iet ya baro ibe Yohanes kana besan kat beningkong kong wei pa wei baro ubanget hau Jisu ulong utau Chris la khai u na ublei bar wei pa wei baro uba iet yota bala pen kha u iet yota ru yo bala kha na u ibe Yohanes sau nyo kong ko ha ba iet tungai iet parlok hi na ba ka jeng iet kalong na ublei te wei pa wei baro uba iet la khai u na ublei baru itu ya ublei tilangi pe gini banta na gini artli ki dekat hagani sithi ngila bani ina ka banta ka kongsan ba kita ki bala kha na ublei kita kidan ka jeng iet haki kata ka jeng iet ka baningkong ya ublei hi kata ka jeng iet ka ba arpat ya lau jong upara marjan mau Jisu hi uci hikai mengirim iet ya upara marjan ko mangi iet ya lade pakai kentian iet hakan nek sithi barok kowe jong nek sithi ke beningkong ke jong apostol Yohanes la tho ado arpun riusien ini ke benta ke bakongsan ya ka bonu apostol u emphasize u stress bah baladang ngilang shisha kita ki khon ke jong ublei kita ki khon Kristan ke bashisha idan kam yang ka jing iet ka jing em ka jongi ka jing iet bangin iet yo ublei in iet ke bai pat mat kum ju ru ngin dan ka kamen siam to ka jing sngosen
lani ka jing rap iwe ya iwe balaring ipet mentah ka parthe barok we umdan ka jing it ka basisha hande ble khot pad nga badi phi magindan ka jing it ka jong ble ngin pet shikiwe dik khmat ka jong ble ngin idiki ngin yarap ru iki hakino ki banta ya bamaki kidan kam ya ka jing rap ka jongi to ka banta ka balai ka bakhaddo kita ke balakha na uble kilong kinong job ha ka perthe kita ke balakha na uble kilong kinong job ha ka perthe larangi pule iwe yo ones kono besan gar khot pasak ungkum ne naba ke baro ya ka balakha na uble ka job thiau ya ka perthe tiga ni kalong kata ka jing job ka bala job no thiau ya ka perthe ka jing jongi ken iwe yo anes kelonong besan kap khat prak ong andre uta balakha na uble uri no yelade te uta ubasneu kta iu baring iya kane kabenta keren bai kita balakha na uble kilong kita ginong job ki basisha kita ke balaman overcome ya kane kaperthai bagi kita kijing ki jongka bat kita balakha na ubleiru kumo blei la kular hangne unri un sumare ki un pelaj iki na basne bat kita ki pa jong per the ke namla ban kta ki khon ki jong ublei tilarang ipe ini ke bentaru na manta jongi kabadan kam mangin smuthu bat mangin pentrekam hakijing im gajongi kabahala kasni mantah la katukan ne benai nyamat ngi jing hakan ka perthai pementah lemani ka khlam ya ka bamangi hi ngidang yesham shitam mentah haka bedai bat uni kutang jingpang baning ihi haka perthai ki babon gitiang ki sngo shap tiang ki sngo shirkhai markem tip ya ka bamanta mereka balasai baning i mentah babon ki beriau keperthai kilang depressed kilang ki baduk jengkerman namar kita ki benta ya bamaki kiamat tang ki beriau re hak perthai hi barok kobe kiri ki sarkar kamta ter re blai pat ukular namta ki khun ke jong ki basisha ya kita ki balakha na ublehi on sumari ki on kurkhui ki on palai ki jing to jim ga jongki bat long kat balong hi ula kularu hi baun dan rengkat bat ki unam eno yeki tar bekut no jong ka perthai toblen kurkhui ngi lingbang ni babas teri belengkot hakani ka klepmat kumni habangi pusan hakani ka benta ban kha na ublei ublei ni rapru ingi yang momen sem ko jong paling ba khtin ka jong hi ki ban long kita ki sambai ka jim ka jongi bangin long kita ki bala khapat na ublei baraba la khapat igi na ublei ngin long shisha kita ki kristan ki ba shisha kita ki kristan ki bam jule apop shu ki kristan ki ba iwe bar ki ba ya baro akan ni ka perthai bar kitaro kristan ke bolong te nong job ha jing ke jing ile ki jing du jing kermen jo ka jing im na ka benta ko buram ko jong ble amen ine pashu ble ka jing duai ko pa jing bhab neng kur khoi ngi yang ban khtin ba im ka jong ma irap ru ngi ko mang liu sngo yo nup sambai ya bala bet ani klap mat ngo jaka jing im ka jongi irap ru ngi lam long khun kristan ba shisha ke jong ma kita ke bala khapa taka bor ka jong ma hi ilong kita ki khun ki jong ma ke basisha ki bani shakri ki bani le ka man ka jong ma bagi man pen paus ka par thir bi jing ba ka jong ma badi rap ri ngi hap ki jing shem ka jing ka jongi yan ma ka jing pen kya ka jong ma ki jing pang ji shitam ki jing ka jongi bat kum jo ru hi in em ka jing em ka khoi ki jing em ka be de ru hi ka man ka jong ma irap ngi we bi we
mangilong syat kebrik batlot paswai manginam la male eru klam mamehi na banta borom kajong mehin ko trabi ingi pan kini boro akhirteng kajong na pun imjungi Jesus Christ. Amen.